Kah New Trap Integrated Territorial Organization hito haka khandai tari unai wing arjar pulai kala leje kendo yau Deputy Commissioner jongka Riboy District ringkat bat ke dorkas ban ujor show DC halor ke jingdon ki nong lumpisa na ki kali kids air. Ka organization kala keno bakila don kiriu shim kabu ki bala shim hadu laipo hajar tingka na ka wei ka kali kids air bam do hagi benta ka than bernihat Riboy District ka bala keno ru bagi tegis air ki deg bala wan khayi na ki wei pat ki jella shamegalaya. Halor kini ke jingja na kalyang kahito kala ay portang sitayaw baki bor ka an kintuklar shwa baka sengkan shim daki way pat kisian jam. Kidan kato kanengut kibriu shim kabu hapo bernihan hakabay day bat ka jinglum pisa ka jongki hadu laipo hajar ka way ka kalisiar. Te kunta ngi na kalyang jongi ka HITO menta ngi lawan ban bu kane ka city hangne haringkat ngi labu ru ya Deputy Commissioner nangta hapo Superintendent of Police Riboy District. Te nakalyang jongi nilayo ru ban yakren ya supplier na jongka assistant Meghalaya ba Wansai Karsandi. Te nakalyang jongung ilapan ke jing pensai ba ula pensai ru ba nakalyang jung dan jingtip ai halor kane bat ula ong ru ba ka jingkhang hi jong kate ka jingbat ya kiti kali ka yarap ru ya kita kinong rem bat kawai ru ka jingshim jong ki kate ka pisa ka ba laipo hajar kawai ka kali siar hapo bernihan kadai na kadaw ba kiwan ki siar ki banabar na Haryana la banlong na West Bengal bat kiwai Henry katkum ke jubab ke banga ayu ba lada kiwan hi kum kita ki kali siar ki badon kata ka jingpang te balai te undang shim ya kata ka pisa ka balai pau hajar tingka ka wei kali bat pelaj ru yaki te nakalyang jonga ngalong ba yaki ba lada don sisa kum kata ka kali siar ka badon kata ka jingpang ki la dei ban return no ya kata kamar om bakin super laj no ya kita kimar ki bapang sampai galia ka jongi te bat ngakerpat ru napo ka ka government bahkan le halor kane bahkan buru daka checkpoint hapo bernihan lane la banong ka check gate na menta kine ki kalisiar nalor kata uong ru nakliang jong president assistant jong ka siar ba Wansai Karsandi ulaong ba ka jingbat iki kalisiar ka penimi kita kinong rap hoy kata kala banlong ngiru ngi pedang kata tang ba balai kindang simpat iki kali khasite ladaki dang ong ba kibat ikali dekhar ki bawan supply support Meghalaya ki de ban bat bet tang kita ki kali dekhar kila ru ban bu daka stok hapo berni te khnang ba ukhasi unim bat supplier unim sim na po berni bat supply keleng ka Meghalaya te bat sajkinten nganong ba Wansai Karsandi kum uta presiden bah klidu jong kane ka chicken supplier ba udai ban pej bah kan halor jong kane namar ba khnang ba unang thitru unim te unang diru unim bat unang riru unim hap ban penbej ya kadar ha kata ka rukom kan namar ba lese komenta bala jah kane ka hakine ki por bala dam ki jungi kak siar kala ki udar hadu arspa shponika oi sikilo usiar ke une ubaduk hap bantet hagador na dukan hadu saus pa tingka sikilo kedok siar te ke jing bela jong ke basi singiru kam kodor ke hi kata te ni nak liang jungi ngi perkhan kom ki pressure group ni perkhan na mata upaj ba hoi unong ri ula benong ba unim lada ka rem kador siar Henry unong bam pat babun hi ubaduk unong bam baduk te une unong ri sei unlik lada la bantet une ubaduk ya kita ki do siar une unong ri sei unlik di siar te nakliang jongi ikwa ban kane ka government kan le halor jong kata halor jong kane ka isu ka bangi laron menta nak menta ka jingsuk jong upaj ba hi